Hai parlok kubli shibun ngapediang sang bahayu pi ha kana ka channel jonga minta kasngi ngawan ra syapi ka we ka cintu kana bat ka kerteng jong kana ka film kade The Ring nabas dang jong kana ka film niyo iya ki arnut si parlok ka geti bat ka beka kat baki kimi ki pa jong ka geti kim dan hayeng kidang le jingle ka geti kala khot ya ka parlok jong ka beka ban wan sabat ka kat ba kidang pit tv ka beka ka kli ya ka geti hato phila juyos ngau sepang ka we ka video tap palada pi pet ya ka ta ka video phin sayap hadin news nge ka geti mars ni osngu ya kane kala shu pi lengo ya ka beka te ka beka ko ong ka to ka video tap mars ndep pet ya ka ta ka video em kar sawan ka phone call bat don ba ong ya pi phin sayap no hadin news nge bat hadin news nge kino ki bala pet ya ka ta ka video kin sayap no mars ni osngu ya kane kador khamat jong ka keti kala kelador bat ka yathu ba men syam tayo maka usam la jong ka bat ki armut ki parlok jong ka kila lit kai sungu bha ha ka we ka jaka bat hang ta ha hotel kila pit ka we ka video tap ka ba compare ba hadin ba kila de pit ya ka ta ka video ladon ba fun ya ki Henry ka keti harangkat ke jing samar khi ka ong menta kasngi ladap news ngi bangi pit ya ka ta ka video taru om don ka ke bajaya nga don semua ki bayap tang na kata pija ke video ro bat kensan hakane ka por ka phone jong ki kalaring kini armut harangkat ka jing smu shapting kila shim ya kane ka phone Henry kadi ka kemi jong ka keti ka ba phone ya ki te ka beka kala i ya ka keti marwe hangne yala de kala lit phai sha kamera kat ba ka keti kadang keren phone hakane ka por kensan kane ka tv kala pli dalade kabla penlengo ya ka keti ba kumno kan ya kala penlong kumta kala shim remote ban penlip ya ka onda kala dep ban penlip kala mi na kane ka kamera Henry hakane ka por kane ka tv kala pli biang dalade sashisen kabla pensngo shifting ya ka kumta kala loj sendoni upload jong ka tv bat hakane ka sen na ka screen jong ka tv kayu i ka serngeu jong no shadin jong ka haba ka phaidin kamyo i ro kumta ha ka jingso shapting kala le shabadon ka beka bat kala khot artat ya ka hangne ka i baladon ka ka batuj shabar napo kamera jong ka haba ka pli ya ka jingkhang kayu i ba ka nega tv ka badon hangne kala pli dalade bat ha ka nega tv kala yat ka we ka video ka basno shar khei bha bat ka keti kala linyar jam ha ka jingso shapting ka beka kala mare shabadon ka keti haba ka yos ngau ya kane Henry ka keti kala yap makane ka jing yap basngo shar khei jong ka keti ka beka ha ka jing temang mensim kala kta ya ka jing mujim perkat jong ka kambiang kli shu hadu bakila hab ban pha sumaria ka sha mental hospital ka jing yap jong ka keti ka long ka jing ja ka ba phalla ya ki ba haying hasem jong ka bat ya ki pulit ro ha ka sngi on tap ya ka keti ki kimi ki pa jong ka keti ki don ha padang ka jing sosi ka jing temang mensim ha ka ne ka sngi ka onti jong ka keti ka pakerteng ka Rachel badu khun jongka upakerteng udan ru kilawan boy ka Rachel ka de ka nong pathai khubor ka balaya khlat san siing bat law lok upakerteng unowa kala pen he pensan marwe ya law khun jongka ka Rachel kala ai men simbat pentingan ya ka kemi jongka keti harangkat ka jing snosi ka yathu ya ka Rachel baki doktor ki ong ka keti kala khlat na ka jingpang kende syadam pakensan Henry karkom long jong ka keti hakapor baki syam ya ka met jong ka kam long kum baju long ki wei pat ki bru ki bayam kalong pher bah ki khmat jong ka kila li lot bat ki mi shabar kadur khmat jong ka kala yong ngain bah bat ka sentur jong ka kadap da kasnam kalong kumba kayu iya ka ka basngo sharkhe ka bala pensngo shapting ya ka bat ha ka jing tumang mensim kala yap ka kemi jong ka keti ka ong ya ka Rachel ka keti ka ya jan bah em bat phiro phi perkhat na em bangi di ban wan ra ya ka jing shisha jong ka jing yap jong ka phi de ka nong pathai kubor bali phim shim khia batok kit ban wat bnya ya kane ka Rachel kala kular ya ka bakan le i sha phang jong kane hakane ka sngi ki don ru ki paralok jong ka keti ki bala wan hangne kat ba kidang ya kran sha phang ka jing yap jong ka keti ka Rachel kala wan kali ya ki hashwa ba ka keti ka yap hato piyo i ba ka don kono ka ba khamper ya i te ka we na ki ne ka yathu ya ka ba ka keti news ngi hashwa ba ka yap ka keti lembat ki paralok jong ka kilit guys ngau ba ha ka we ka jaka ka ba kerteng
ka shelter mountain in bat hang ta kila pet ka way ka video bat ka keti kala yap hadin news nge baki pet ya kata ka video ka bas ngulungo kalong bah ka ju ka sngi ka ba ka keti kala klat usamla jong karu ula klat na ka jing hap na jrong building bat ki armut ki parlok jong ka kila klat na ka jing accident kamut kila yap ha ka ju ka sngi haba ka yo sngi ya kane kala pentolot ya ka Rachel ban perkhan namar sangut si paralok ki pet video ha ka ju ka por bat hadin news nge kila yap kane kamla ban long ka basu jarang khat kumta ka lech sha kamera jong ka keti ban wat jing tip hang ne kayo ka we ka resit jong ka we ka dukan sajdur na kane ka tip ba ka keti ka lech pha sajdur ha kane ka dukan mensyam tayo kumta ondala shai man step ka Rachel kala lech shim ki dur jong ka keti sha kane ka dukan kide ki dur ki bakila shon ha kata kasnge bakilech kai sngubha Henry kan ba kadang pet ya kidi kidur kayo ka we ka dur baki ya shon lang ka ba kham pher bha hangne barok kadur kalong shai bha Henry tang kidur kmat jongki kilong dum berngut kim shai bha kane kade kadur ka bakila shon hadin bakila dapet ya kata ka video ka Rachel kamla sngotu ba kadon ayu ha kata ka video ka ba shim ya ka jing imbrew nang ta kala sedang benwat benya ya kane ka jingja na ka kot khubor ka bala tho sha phang ka jing yap jongki ne ki saungut si paralok bat haba ka pet ya kane kayo I ka we ka papen ngolongo bahaya ka kata kalong bakine barok saungut kila yap ha ka ju kapor kata shipho bejemin met kamut saungut si paralok kila yap ha ka ju kasngi kataru ha ka ju kapor ka balapen ngolongo ya ka kumno kane kala penlong hato ka jingyap jongki kadon jingya di shisha bat kata ka video tem bantip ya ka jing shisha ka Rachel kadon kam baha beniyo ya kata ka video tem ka keti bat ki parlak jongka kiyo iya kata ka video ha shelter mountain in kumta ka Rachel ka don jing kerman bakan yo iya kata ka video tiap angta kumta klem penslam porsho kala lecha kane ka hotel onda kala poi hangne dak bapen I da ka dur jongka keti bat ki parlak jongka ka Rachel ka kli ya une unong ap hangne phi itu ya kine kiwan sa hangne mensyam tayo te uong hoot kisah ha ka kamera bakat ar kini ki ujor sipang ya ka TV namar ka kabel jongki kamlong kumta batban bernya kilawan sim video tape nangne ka Rachel haba ka yos ngawi kane kala phai shabadon kane ka almari hangne ki don sipun ki video tape hapdeng jongki ne ki video tape kadon ka we ka video tape ka ba khamper ka ba omdon dur omdon dar ka ba omdon jing tho e ruam mars niyo iya kane ka Rachel ka perkhat le se ka de kane kata ka video tape ka ba ka kiti bat ki parlok jongka kilapet kumda kala sa hangne haka kamera bakat ar ka kamera ka basa jongka kiti bat kala shimya kane ka video tape ban page haba ka page kane ka video kalong ka ba khamper bha marsen sedang kadon ka jing thudaka hadin jongkane layu iya ka pungum ka bala tap da ka jing tap bat kadon ka jing shai ka ba mina rut jongkane ka jing tap tapi kalong kum ka dur jongka sati hadin jongkane layu iya ka we ka beru ka ba pidiet bat sat snyu arta bat marjan jongkane ka yet kadon saka we pat ka yet bat hangne layu iya ka we ka kena kente ka bala tap da ki snyu ha ka dur kma jongka ka bala jaru suki syapo jongkane ka yen hadin jongkane layu iya ki kulai ki bathia yap arudwa bat uding ubale inding nangta kato ka beru ka basat snyu kala peniap yalade da ka banno syapo jongkane ka wa bat tangkumne kane ka video kala kon ka Rachel kam langsung thu ba kane ka video ka dei syapang jongka bat hakane ka por la don ba phone hakane ka phone ka badan hakane ka kamera ka Rachel harangkat ka jing so shapting kala shim ya kane ka phone omdon mono baju bab hadin kendiat por kayo sngo ya ka sur ba pasiaw jongka kente ka ba pasiaw henyo sngi tangkumne kane ka phone kala duno marsen yo sngo ya kane ka Rachel haka jing so shapting kala lit phai shayeng ondala shaiman step ka Rachel kala khot yo no wa shayeng namar ude video analyst kumta ka yatu yu syapang jong kane ka video bat ki dur jong ka keti bat ki parlok jong ka hadin jong kane ka phayu ben chandur ya ka unowa ula ngolongo haba upet ya ka dur jong ka namar ka dur jong karu kalongkum ka dur jong ka keti hadin bakila dapet ya ka to ka video tab te unowa upar syang ben chandur biang ya ka Henry kinero kilongkum ju ka Rachel ka ong yu bakadon ka ka ba kamper haka to ka video tab namar hadin bakala dapit ya ka to ka video ladon shisha bafun ya ka badmenta kidur jong karo kilongkum ju ka Rachel ka sngo shapting lada karo kan sayap hadin henyos nge unowa sngo la nge bakin sayap tang na kadaw baki pet ya ka video tab ka Rachel ka phayo nowa pan pli ya ka ne ka video tang
usang ba unowa usngulong kam kai bahaya kene ka video Henry hakane hi kapor ladan ba phone yaki ka Rachel ha ka jing song shapting kam shayu ban shim ya kene ka phone call unowa haba yu i ya ka jing shapting jongka u ong yaka wanam sngo shapting kopi kene ka video sakawe pat ayanga ngan pit ngan wat benya ya kene ka video tap ondala Simon step ka Rachel kalau kopi ya kene ka video sakawe pat nang ta kalin ayo nowa kan ba udang pit benya ya kene ka video usyam ke bas ngolong ba uong bahaman lagi video bala record kidon ke control track ka ba ngila bentip bana kano ke kamera la ringnya ke video Henry kene ke video tepat kam don kata ke control track ka ba mod om syam la ringnya kene ke video da kano ru ke kamera ka balong ke ka ba om la benlong hadin jongkane ula pit bahaya kene ke video da ka ba pensuki ya ka hangne haba upet bahaya kene ka yet uyo i balaring ya kene ka video mar persya jong kene ka yet lada kumta kila de ben yo iya ka kamera bagi ring ha kene ka video Henry hangne yo iya ka kamera ha iro ka bu yetu syai ba syam laring ya kene ka video da kano kanoru ka kamera hadin jong kane ka video kam syai bahasyu ka Rachel ka kwa ban pet da ka ba pensuki ban pet benia ya kene ka video Henry kimyo i syai syu ka Rachel ka kwa ban pet baha ban tip kam benia kumta ka Rachel kalalit sya video center namar hangne kedan ka high tech video player ka bala ban pet benia ya ka video da ka ba pensuki jai bat ka Rachel haba ka pet ya kene ka video da ka ba pensuki jai hadin bakala persyang ban pet kayu i bakade kedur jong kawe ke jaka ka badan ka lighthouse ka Rachel kala perin ya kene kedur haba ka Rachel ka pet shu ya kene ka video kayu i uskan ha kene ka video kumda kala pensange ya kene ka video hangne ka Rachel kala dapta ka jing solengo haba kayu i bagi ta benyang jong ne uskan kidang ki wala kala pensange ya ka video ro ka basngo syarkai ba haba ka Rachel ka kta yo ne uskan ka syam bau ne uskan udon syabar jong ka screen jong ka TV kalong kumpa ulami syabar napo jong ka ne ka video marsin syam ka Rachel yo ne uskan lami ka senam na kumut jong ka kumta ha ka jong so shapting kala syam ya ka ne ka dor bakal aprin te kamino bat nang ne ka lech library hangne ka yo ka we ka kot ka bat tho sya phang ki lighthouse ki badan ha America bat hangne ka yo i ka we ka lighthouse ka belong tik kum ka to ka lighthouse ka badan ha ka to ka video ka ba ka la de print haba ka pule sya phang jong ka ne ka lighthouse ka tip ba ka ne ka don sya Mesco Island haba ka pet ne internet ya ka ne ka jaka ka yo ka dor jong ki kenthe ki ba yang hajan jong ka ne ka lighthouse bat ha ka ne ka dor ka yo iya ka we na ki ne ki kenthe haba ka pet ba ka yo i ba ka ne ka de ka tohi ka brew ka basat snyo ha ka to ka video bat harum jong ka ne ka dor ladon ka kerteng jong ka bat ka kerteng jong ka de ke ena Morgan kumta ka Rachel kalawat benia syu syapang jong ka ne ka brew bat ka tiba ka ena bat ulok jong ka Richard kidei kinori kulai kidon ka jakari kulai ka bahe ba kilai yo ru shibun ki khusnam na kane ki kulai jong ki kidei ki papau namba ha ka ba wan nengkong ha ka jingya mare thong Henry ka don ka por ha ka ba om don bala bentip ka ka balaja la ong ba baro ki kulai jong ki kila no yap syawa hadin suki ke ena Morgan ru kala don ka jingpang kulmar kli ka sya yu ir ngai man ka por kumta kala sya sumar arsnem sya hospital Henry kene ka jingpang jongka kala nang jur kumta ha ka we ka sngi karu kumki kulai jongka kala peniap yala de da ka ban no syawa bat hadin ka jingyap jongka ki kulai badang sa jongka baro kila kot ka Rachel kala wat na ki kot kubor sya phang jongka jingyap jongki Henry kam yo jing tipi bak ena bat ki kulai jongka balai kiyo pang bat hadin jongka jingyap jongka kumno ha ka dong ka rukom kini ki kulai kila kot na ka jingpang jongki nangta niyo iyo nowa ubadang tit jing tet bat haba upet yela de ha ka ne ka screen jong ka CCTV uyo i ba ka dur khmat jong u kam syai ba kum ka dur jong ka Rachel kum ta ha ka jing song shapting ulami nang ne ha ka we ka liang ka Rachel kayo i ba ka jing khang na ka kamera thia jong Eden ka pli suki bat ka don ka jing syai ka bawan na ka ne ka kamera haba ka lit pet ka dap ta ka jing song shapting bat ka la kyu baro shirin yang haba ka yo i bala don ka we ka khna kan the ka ba phong ka saptili bat usnu uba jrong ka ba syong ha ka shuki bat syajan jong ka shuki baka syong ka dap ta ka suda ka Rachel ha pedeng ka jing song shapting ka la lit syajan jong ka te ka yo i ba ka dur khmat jong ka ne ka khna latap da usnu
sudah haba ka Rachel ka Lara ya ka keti jongka ban keta ya kene ka kena kensan kala bat ya ka keti jongka kumta ka Rachel kala lenyar ha ka jang so shapting bat kala kendit na kene ka jing pos new bas ngotrem oi kene ka de ka jing pos new jongka Henry haba ka Rachel ka pit ya ka keti jongka ka yo i ba ka dak jong ki syempre akti jongka to ka kena kenthe kadang don ha ka keti jongka ka bala pen so shapting shu ya ka Rachel kumta kala lit sha kamra thia jong khun jongka Henry Eden don hala ka jongka kamra kumta kalit pit ha kamra shongkai onda kala poi ha kamra shongkai kala lenyar ha ka jong so shapting haba ka yo i bau Eden ro ula pit ya kene ka video kumta kala pelip kulai ya kene ka TV bat kala kali ya lau khun da ka jing bitar balik upit ya kene ka video te u Eden uong ba nang yo thia nakata kadau ukhi ban pit TV bat kane ka video kaya i dalade te ka Rachel kala jau umat harangkat ka jing sungu bitar ya lade namar kade na kadau jongka bakal aklet ban se bat bu shawe ya kane ka video tab hadin bakal ada pit bat kopi ya kane ka video tab hakane hi ka por ladon ba phone te ka Rachel kala bu ya kane ka phone call Henry kane ka phone kala ring biang sa sisen kumta ka Rachel kala shim ya kane ka phone call bat kala hala da ka jing sungu bitar ban ino ya ki marwe Henry hakne kasin omdi ka call ka bawan na ka ba pit ya ka to ka video Henry udi unawa uba phone ya ka bat uya thu ya ka ka ba usyam ba kidur jong uru kilong kum kidur jong ka bala pelong ya u ban nge ba ka to ka video ka de ka ba don jing tim de ka Rachel harangkat ka jing ja umar ka ye thu yu ba khun jong kiro ula pit ya ka to ka video ka bala pen skolang a yo nawa ba ka jing ya ka lawan hajan jong khun jong ki kumta kalong ka badon kamba ya ka Rachel bantip ya ka jing shisha jong ka to ka video te ka Rachel kalarai ban le Chamisco Island sha badon ka ne ka lighthouse ka bade ka famri ko lai jong ka Anna Morgan onda la Simon Step hashwa ban le Chamisco Island kila mi na ying ban le yon yaw Eden sha ying jong ka han jong ka hakne ka por kat ba kidang shong kali u Eden ula dro ka dur jong ka ying haba ka kili u Eden u ong ba u dro ka de ka dur na ka benta ka Rachel onda kila deb on yaw Eden ha ying jong ka henmen jong ka Rachel kala ayo no waru kijing tip kiba kala yo sha phang jong ka Anna Morgan bat ka pha ye u ban le cha mental hospital basu mar ya kinong pangjing mut jing perkhat kibala plumar khli ka jaka sumar ya ka Anna banwat jing tip sha phang jong ka Anna Morgan hashwa baka kan wan phai na Misco Island nang ta kala kiu ha ka jahat ban le Chamisco Island uno waru ula le cha hospital ban wat jing tip kat ba kadang shong ha ka jahat ka Rachel kala pit biang ye kine ki jing tip kiba kala yo lum sha phang jong ka Anna Morgan bat hang ne ka yo i ka we ka jing tho ka ba ye thu sha phang ka khun jong ka Anna Morgan ka Rachel kala skolongo ha ba ka yo i ya kane ba ka Anna Morgan ka don ru ka we ka khun bat hakane ka por ka kan mau ya ka to ka jing pos new jong ka ya ka to ka khna bat ka perkhat le se ka to ka khna ka de ka khun jong ka Anna Morgan hadin ka to ka nepor kala poisha ying jong ka Anna Morgan hangne kala kendu ya ulok jong ka Anna Morgan Richard ka Rachel ka ye thu ye u ba ka de ka nong pathai kubor bat ka ong ba ka kwa ban tho story shapang ka jing im jong o hakane ka jing ya kran jong ki ka kaliru shapang ka lok bat ka khun jong o bat ka to ka video ka bala pen sum bitar ya Richard marsnio sngu ya kane bat u ong ba don khun hadin jong kane ai ju bab shu ya ki jing kali jong ka bat ula pen mi ya ka shabar ka Rachel haba ka yeng shabar ka pe ya ka yeng jong o bat ka i ba kane ka yeng kalong thek kum ka yeng ka bau Eden udro na ka banta jong ka kumta kala se ya ka to ka jing dro bat ka de shisharu bat ula droru ka dur jong kane ka sopadoi ka badon shabar jong kane ka yeng ula droru ka dur jong kulai ukpa ka kemi bat ka khun jong ki ka bala tap da usnyu suda ya ka dur khamat jong ka balong thik kum ka to ka khna basngu sharkhe ka bawan pau ha ka jing pos new jong ka Rachel marsnyo i ya kane kala phone yo Eden bat kala kali kine ki dur ki ba phila dro hato phila yo i lepa ha e ya kane ka yeng hashwa ba phindro tiu Eden ula jubab yam bat uong ka don ka we ka khna kabapun iya u kito ki baro bat de maka kabap hai u bandro ka Rachel haba ka yos ngya kane kala smuthu bau Eden u karan shapang jong ka toy ka khna kan the te kala kali biang ye u baka pen ine em ye u yaki kulai te u Eden u ong baka ta ka khna ka ye thu ye u baka isi bha ye ki kulai namar kim ai lat ya ka ban yo thia bha hakane ka sen ka Rachel ka kali hato pitip ka sa sha te u Eden u ong baka ta ka khna ka pen iya u ya ka jaka ka badum bha
tharai kasa sya kata kejaka tang ba uong ba tip ke dia hadin jong kane ka Rachel kali kendu ya ka doktor ka batre ha kane kejaka ka bala sumarro shipor ya ka Ena Morgan haba ka Rachel ka kelina kane ka doktor sya phang jong ka Ena Morgan pat ka khun jong ka kadur khamat jong kane ka doktor kala keladur hadin khandiat por ka yetu ya ka Rachel ba ka Ena Morgan watla ka don ha pedang ka spa ka peuru kam don jing suk jing kemen namar kam la bandon khun na kane ka daw kasngau si bha hakawe kasngi ke Ena badu Richard kila lijing lij shajangai na kane ka island bad onda kilawan phai kilawan yelam lang bat ki kawe ka khana kan the ka ba kilari ka ba kerteng ka Samara hadin ka jingwan jong ka Samara ke Ena kala sngau kemen bha tangba kane ka jing kemen kam syam la ne slam hadin ka to kane sngi ke Ena kalawan sya sumar hanga ka Ena kadon ha pedang ka jengkul markli ka ong ba ka sya yu ir ngai man ka por ka yu i ki bas ngau syarkhe hajan jongka bat ka yu i yakine tang lada ka Samara kadon hajan jongka kane ka doktor ka ong ba kam dei ka bangit pi Henry haba ka pej bah ya ka ka balaja ya ka Ena Morgan kilong ki ba omla ban mudur ka dei ka Samara hi ka papen i ya ka Ena Morgan ya kita ki jing yu i bas ngau syarkhe bat ka ong ba ka la sumaru ya ka Samara bat ka ong ba ka Samara kadon ka kenjabor sakik nadu bakawan hakane ka island kalong kumba la syatim kibru kibasyong basa hangne suki kilayo panglut hangno baka Samara kale kadon bet ka jingja ka basharkhe hadu bagi kulai jong ka Ena kila klebit lut bat kila peniap yalade hakata kapor kala pa ya ka Ena bat ka Samara baro arngot sya hospital baki sumar ya kibru kibapang ya ka jumut jing perkhat nadu baka Samara kalale nakane ka island ka jing kemen kalawan phai biang ka Rachel kala kendit haba ka yosngau sya phang jong ka Samara nakane ka doktor hakawe kaliang unowa ulala irung tu sya hospital bad ula wat jing tip nagi kot kisla kibadon hangne bad ula yoro ka file jong ka Ena Morgan pat ka Samara bad kat bau dang plia kane ka file lahap ka wei ka city ka badon hapo jong kane ka file hamadan bad nangne ula yo ka x-ray report bad haba upe ya kane ka x-ray report unowa udap tang da ka jing ngolongo namar haka jaka jong ki siing ki benta jong ka met brew ki don da ki dur ki ba kamper hakane ka x-ray kumbadon haka to ka video kumu kulai ding uba per haslaong kamet jong ka kenthe kabala teba kendeu kabala syadung dagi ternya injection sudah nang ta uding ubala ingding unowa uyu i bala tho ka kerteng Samara hakane ka sithi kamot kane ka de ka medical report jong ka Samara haba upe ya ka report uti pa ka Samara kadon ka bor psychic da kane ka bor bakadon ka Samara kala bandro ya ka ka baka perkhat hakikot lane hakano kano ka jaka kelam le ne dro dagi kiti jongka om de tang kumta kala ban penio ir ngai penio i pau ya ki bru ya ka ke ban saja lane ka ke bas ngau syarkhe ka ba penlong ya ki bru ban perkhat baka ke bagi yo i ka de ka baja shisha pat unowa ulas ngutu baka Samara kala pendon kam da kane ka bor ka baka don panshna ya ka to ka video kala bu ha ka to ka video ya ka ka baka yo i ka bas ngau syarkhe bat na kane ka bor jongka ka pen i ya ki bru ya ki dur ki bas ngau syarkhe bas ngau trem ka ba pentelot ya ki ban peniap no yalade lane kila khlat ha ka jing tamang mensem bat da ka bale kumne kala peniap ya ka keti bat ki parlap jongka habau nowa upe syashiliang jongka ne ka sithi ladon ka jing tho ka baong bala pensange ya ka jing sumar jongka Samara na ka jing kerpa jong Richard kumta unowa ula phone ya ka Rachel ban ye thu ya ka ne Henry na ka daw jongka jing bamdan na dwa yo ban phone ya ka kumta hakane hi kapor ula mi ban lech shamis ko island hakawe kaliang ka Rachel kalik biang shaying jong Richard ka jing khang jong ka ying jong Richard kapli Henry kam yo i upan ha ro kumta kalarung syapo ying hakam rasong kai hajan jong ka TV kayo i ka senduk kot ka padon kitiar hakane ka senduk kot kidon ki report jong ka Samara kat baka Rachel kadang peje kini ki medical report jong ka Samara hakane ka por Richard ulawan harangkat u extension hatar pengjongo ula thanum ya ka Rachel bat ula tidakli jong ka daw new extension nang ta ura kane ka TV bat u syakam rasum ka Rachel ro hapdang ka jong mansau kaya le ban budin yo bat ka kilija ayu ya ka Samara hato pila peniap ya ka Richard kelampan sengau ya ka Rachel ula pendap ya kene ke jakasum bat kamadan jong kene ke kamrasum barok kawe bat ula siang deke wire light hakane ke kamera bat ula connect ya une wire bat une extension uba udang harendang ka Rachel kam sya yu ban le kumne ka Rachel kam sya yu ban on ya une extension
Henry Richard Wong kasamara kam ailat yeu ban syongsok kawan pas yau bet yagi syukur jongo kapen ipau bet yeu kibas ngtrem uong ba umla syasyo uong kumne bat ula QR tat halor kane kebatap bat ula on yeu new extension bat Richard ula yap Karashel kalelen nyar hakajang so shapting hapaka yo iya kane pada kane hi kapor unawa ulawan poi bad ula penjajaya Karashel kabadon hakajang so shapting naka jing yap no jong Richard Karashel kaladu jeng kermen banwat ya kasamara Henry hapdeng jong kane kaken mau ya ka ke bau eden uyethu pakasamara kam skontanat ya kasem kulai namar kam junang yothia naka jing pa jongki kumda Karashel kumne badunowa kila lej pen patala bat kila rung syapo jong kasem kulai marsen rung hangne kiyoi kewe ke jingking ka bajrong ka ban kiu syajrong syaka kamera ke badan hatunum yeng pra arkun kila kiu nakne ke jingking syakane ke kamera bahalor haba kiyoi yakine kitiar jengile kai khna hakane ke kamera Karashel kala sungtho Karashel ka ong yau nowa imat Richard ungej ba ke jing yap jong kalok jongu kadina kadaw jong kasamara na kata kadaw ula set kut ya kasamara hangne badu nowa uyoi yakane ka wallpaper hakan ro kabala ingding khendiat te ukhot ya Karashel haba kiyoi yakane kila kho ya baro kane ka wallpaper kiyoi ba kane ka kanro lashna da kiding bat ladon kadur jong uding ubala ingding bat une uding ulong thik kum utohi uding uba kiyoi hakatoka video tape bat hakane ka por Karashel ka kan mau pakala yoi kum unehi uding ha shelter mountain inn hakatoka jaka pakala yo ya katoka video tape hakatoka jaka bakine kijing baro kisdang nongkong Karashel kangit scam ba katoka hotel kadon bed kijing yade bat kasamara kumta kumne kilami ban le shelter mountain inn onda kila boy kila rung hakane ka kamera khat ar bat hakane ka sngi kadeiru ka sngi ka bahin yau jong Karashel bakala pet ya katoka video Karashel kapet yeu ne uding na jing khangyen kadeiru hakapor janmen bakasngi kala jansep nakajing syai jong kasngi kalong kumba une uding ulai ingding Karashel badunawa kimyo dakai eru am hangne de Karashel kaong banakata yeu baladep kata por kala pet ya katoka video bat menta kam don porshu teunawa hakajang sumbitar ba umla yarap ya Karashel ula bret lut kitiar ki badan hakane ka kamera bat hakane ka jing bitar ula pajru uwe ubilor balabu shibun ki mau marbul pat kini ki mau marbul haka jaka bakin perhamadan kila lang si jaka lakumba kade katlio habaki khenlit yaune karpet ki yu i bakane kalentang ka jingam bat kala beturu Henry hangne nangno ka kawan bat bentip ya kata unawa ula penpat ye kini kilentang ta usdi bat ki yoi ba syapo jong kini kilentang kadon kapung ka badan jing tap ka balong thek kum ka tohi kapung ka baki yoi ha ka toka video nang ta kila pli ya kane ka jing tap bat kila pit syapo jong kane kapung ta ka tos la jong ki kane kapung kalong ka bajel liu ba bat laj na ka jing dum kim yo i ruam bat hakane kapor Karashel kakan mau ya ka ka bau eden uyathu pakata ka kena kamut kasamara ka syong kasa hakajaka ka badung bah pat Karashel kala sungthu bakata ka jingdum kadai kanehi kapung Karashel ka kwa benhiar syapo jong kane kapung kumta kala kawang pengam uwe umau ban antat kano ka jeliu Henry kimtim bagi prek jong kane kelentang kila laji dala dia suki kat bakine arnut kidang pet syapo jong kane kapung kan salami shibun kiskan na po jong kane kapung bat hakane kapor kane kelentang kala hap bat kane ka TV kala hap bat kala tengku ya Karashel kabla penlong ya Karashel ban hap syapo jong kane kapung kabla penkentit ya unawa hakajing so syapting habau yo iya kane bat ula pertawan khot ya Karashel dan bok bakane kapung kam terkhong ba Karashel kadang lajiem bat kala perta bat ya thu yeu bakam lili kumtah ka jengkeman pula wat lat benyarap ya ka hap deng jong kane Karashel kala pet da katus la jong ka ya kane ka kenro jong kane kapung bat ka yui bagi dan syu pun kidak turut tersim kalong kumbala dan batrut ya kane ka kenro ban mi nang ne ka yui ru ka we ka tersim ka bal akhen kat ba kadang pet ya kane ka tersim ha kane ka por kane ka jing tap jong kapung kala khang hi dalade ka barapan so syap ting ya Karashel bat ka sngew ba kadon ka hajan jong ka hapo jong kane ka bat haba ka thep ya ka kti jong ka po jong kane ka kayo bat ya usnyu bru bat hakane hi kapor lami ka kti bru na po jong kane ka kabala bat ya ka kti jong Karashel bat hakane hi kapor Karashel kala yu irngai ya ka kena ka bayang hajan jong kane ka pung bat kane ka dei na kapor ba ka ena bat ka samara kilawan phai na ka jing sha sumar jong kin hospital nangta hakawe ka sngi
Richard bat ka ena bat ka samara kilawan kai sha ka shelter mountain in bat ha ka por kim pat shna ka yeng ha ka jaka dang step ka samara kat ba kadang yeng kai hajan jong ka pung bat ka kin ud artat ha ka por ka ena kalawan na din jong ka bat ka ong map yang aku khun ba i nga i tang ya phi ha ka parthe henry ka long ka bahaya baro ka ong kumne te kala khniat ya ka samara shapo pung bat kala tap ya ka pung bat kala le no ha ka poru ka don tang khniat ha ka pung kabala pelat imnya ka samara marsen dep yu iya kane ka Rachel kala kendit benderu nak jing ir ngai jongka pat kala ban sungthu ba hadin ba ka ena kala knyat ya ka samara syapo pung ka samara kadang im bat ka yele ban yarap yalade bat ka no ka shem jinjar klem bam klem di hapo jongka ne ka pung pat kala turut ya kini ki mau le se ban yu kyu shalor hadu bakala duno yala ka jong im ka Rachel kala sngosen bahaya ka samara haba kala yu i ya ka jing shem jinjar jongka bat ka yu i bakini kidak syempre akti jong ka samara gibadon hak akti jong ka kila jano kim dan shu bat ka met jong ka samara kala peras la ka Rachel kala thumya ka bat hak ju hi ka por kala kelashen rong no kalong kumba ka men sim jong ka kala yu jing sok hak ne ka por unowa ula funi ki pulet banwan sya kane ka jaka bat kila sey ka Rachel syabar jong kane ka pungum bat kala yetu ki pulet badunowa sya phangka ka balajaya ka samara bat unowa ula ong ba onda ki pulet kila deble postmortem ya ka shenrong jong ka samara tekit satep no ya ka shenrong jong ka te ka Rachel ka ong ba ka samara ka kwa ban yetu ki we ya ka khana jong ka bat kan yu ya ka hok bat menta kala yu jing sok te unowa ong bale bala bred ya ka syapopung kat no sngi tharai ka samara kadang im te ka Rachel ka ong tang news ngi ubri ula ban im hakum kata ka jing jenjar bat de na kane kadaw na ka jing im jong ka jing yap jong ka samara kibriu ki yap ha ka sngi ka ban nyaw hadin jong ka ne kiralit phai shala yeng unowa ulit on ya ka Rachel bat ueden shaying jong ki ondala Simon step ueden ukli ya ka Rachel me ja ayu ya ka to ka khna mentaro kadang sa ha ka jaka badum ne te ka Rachel ka jubab kam sa shu ngila ya rab ya ka pat kala yo jing suk menta de ueden ulaki kan san na jintia haran kat ka jing shapting baru ong bale phile kumta phim su thu ne baro shikata kala sha set shapo jing ka to ka pung Henry pipat phila pelaya ka mars ni osngu ya kane ka Rachel ha ka jing sung shapting kala pe ya ka kti jong ueden bat ka yu i ba ka dak kti jong ka samara kadang don mentaro bat ha kane hi ka por lami ka snam na khumur jong kane kala pen temang men sim ya ka Rachel ha ka jing shisha ha ka benengkong ka samara kalong ka khna ka bulului ba kam pat nang ru ban peniyat ban penen kam bahaya ka bor jongka wat la kam kwa ru kam la ban le kala kum penjenjar ya ka kimi jongka bat ki basyong basa ha ka to ka deulen nong Henry na ka daw jongka kimi jongka bakala peniyap benyaka kamen simbreu ka badon ha ka samara kala duno bat kane ka jing bitar ka jing isi jongka kala kelalong ka ksuj ka basngo syarkhe ba hadin bakala yap kamen sim jongka kala sakut hapo jongka ne kapung bat kala kamilenti ban yo pen hiar kupot ban penjenjar ka kwa ban peniap ha ka ju ka rukom baka ka yap ta ka jing jenjar Henry kam la ban mi na po jong kapung na ka ta ka daw kala penden kam ta ka bor jongka ban shna ya ka ne ka video bat kumba ka yap jenjar hadin hen news nge ka ong ya ki bapet ya kane ka video bakin sayap hadin hen news nge bat dak ka bor jongka ka penyu ir ngai yaki ki jing yu i ki bas ko syarkhe ka ba penlong yaki ban yap ha ka jing temang mensem lane ka ba pen bor yaki ban penyap ya lade baru syikata ka penyap yaki bru dak ka ba pen i dak kane ka video Henry mendapat klempoi perkat ke Rachel kalau kumpelat ya ke samara napo ajong ka to ka pungum kimla smutu syu baka samara kan le ayu nang ne syakmat ke Rachel kalau kiu ha baka perkat ya kane bat kane ka sngi kala deiru ka sngi ke bahan nyau ka bau nawa ulapit ya ka to ka video kumta kala lit mare kloi syabadan unowa ha ka we kaliang unowa upedang bun kamala ka jong ka kam kensan kane ka TV kalau on hidalade pat kala yat hi ka we ka video hakane ka video layu iya ka we ka pungum bat napo jong kane ka pungum lami ka samara bat kala yang hajan jong kane ka pungum bat kala wani ya chakmat bat kensan kalaja kapala pentemang men simyo nowa ka samara kala mi syabar jong ka TV bat kala pejau nowa daki kmat ki bapitar bah bat hakane ka por kala kan rup yau bat ngiyos ngau satang ka jeng ka ang ka jeng lan yar jongo hakane ka yeng hadin kediat por haba ka Rachel kala poyangne kayu ibu unowa usyong hakane ka syuki bat haba kalit syajan ka Rachel kala len yara ka jong so syapting haba kayu iya kedor kemar jong unowa ubalayap
ka Rachel kalayam ketang onda kalawan pai shayeng hakajung snubitar kalapan pat ya kane ka video tap bat kala thang ya ka hakading ka Rachel kamla smutu bakaru kala dapat news ngi Henry kumno ka Samara kampanyap ya kapat te ka perkhat baka kala le ayo ka papenlong ya ka Samara ban penlaj im ya ka te ka ken mau bakala kopi ya ka to ka video tap ban phawat benya ayo nawa te kala smutu baka Samara ka kwa ban penpoilut ya baro gibreu syapang jongka bat ka kwa ban penyap ya ki lada kino ki bapit ya ka to ka video ki kopi sada ka wepat hapo jongka news ngi ban pen i ya ki wepat te ka Samara kam penyap ya ki ka Rachel hapa kala smutu ya kane kumne marmar kala pen kopi ya kane ka video saka wepat ka video taki kiti jong wedan ka bangi la ban smutu ba kane ka jing tim jong ka Samara kan sa sapriang lut barok ka perthe bat kane ka khana ka kutang kumne kublai shibuni pi parlok pe ngin siknu biang ka wepat ka video bye jacket